ku beli step ya pi baro ai bagani ke sngi kalong ke sngi ka bala kerkhu ke sngi ka ba phin koi phin khia ke sngi ka ba ke jing ai a ke jing pha ke jing sneu try kan but na din jong pi play un kerkhu ya pi ha gani ka por ngine pusan ya ka ktinu play ka khubor ban ngine pusan menta kalong kini ki mau ki mod ayu ngan pule ne ka kitab u Joshua kalau nong ka pasau ka khat ar phuwe ula kren ru ki khun Israel uda ong habaki khun jong pi kin sakali la shai la shisngi daga ba ong kini ki mau ki mod ayu u Joshua ula kren ya kini ki ktin ha ki khun Israel hadin ba ki khun Israel kilala panyai lengba ka wa Jordan ka bala dap bha mir ha kani ka porot henrei kumbau bleu la ka kamba ya ka doreu basau bola penrengat ha ka ju ka rukam ha kani ru ka por haba ki lengdo ki baba ka sendup ka jutang ya kejat jongki kala dei ha ka jaga Jordan kala sange bantu bat kala yengkum ka kenro na syapang shaneng bat kumta ki khud Israel kila la banyai lenti ban cross ka wa Jordan ban long ka lenti ba de kumta haba ki khud Israel kila jam shishileng joka wa Jordan u Joshua ula hukum ki khun Israel khat ajat ki khun Israel ka wei ka jat kan shim ya wei mau bat ba on si ya kita ki khat arteli ki mau kat kum ka jingdon yo ki khat ajat ki khun Israel la si ya kita ki mau bena halendet jo ka wa Jordan ha ki phang jo ka kilkal bat u Joshua ong haba ki khun jong pi la shala shisngi ki pateng jong pi ki ban sawan kin keli kini ki khat artli ki mau bana ki mod ayu bala penyeng hakane ka jaka u Joshua ong kini ki mau bana ki long ki sakhi ye ki kam ki ba phla jo blai bat ba ki pateng ki ban sawan ki dei ban kan mau yo blai kim dei ban klet yo u blai u kwa ba ka pateng jongi ka ban sawan kan tip yo blai kan shakri yo dei na kata gadau ublei kwa bangi ngin yalam ya lagi khun ngin yalam ki pateng jongi shakalenti ka badei ban ya thu shapang ki kamba ublei ki jinglong jong u ki jingpha jong u ka an jong u ki lenti jong u ngin ya thu shaki khun ki kti jongi shaki pateng jongi banwan ya ka lenti ka badei ka jingkali kalong balai baka pateng benriu ke kulmar ke pateng benriu ke sakma ke pateng benriu jong ki pateng ke wei ke pateng hadin ke wei ke pateng ki jot kim tip yo blai ki mitu yo blai kadau kalong namar bomdan ki jing kedeu lenti nadu ke por ke badang rit dang khna omdan ke jing kai ke badai biang omdan ke jing sneng kat kum ka anyu blai ke badai biang dan ke jingkit kli na kaliang ki kemi ki kpa na kaliang kita ki bahaswa ban yalam ya ki khun ban yalam ki pateng batmai ha kalenti ke bade ublei kwa batang ke wei ke pateng kan syakri ublei kwa batang mangi kemi kpa ngi tip ublei ngin syakri henry ublei kwa ba ki khun jongi ru ki ksiu jongi ki pateng jongi baro pateng la pateng kin tip ublei kin ken mau bat kim dei ban klet dei na kata kadau ublei bu shibun ki ki khun Israel ki dei ban le renti bat ba kim dei ban klet ba ki dei ban le na ka banta ba ki le ya kata ka phalang shapang ublei bat ban tip ba ublei udan bat ba kim dei ban klet yo ublei ka jingbu ya kan nyam jo ka jinglaj nyau teli ki jing khawai nem ki khun Israel bo bleu bo ki khun Israel bakin le pateng la pateng ki le renti manos nem kadon kada ba kata galong ba ki khun Israel kim dei ban klet yo blei bat haba ki rakhe ni ki jing khawai nem kin kan mau ka anjo blei kin kan mau ka e ka bo bleu la le haki kpat men jongki ka jingbu ya ka sabatan la ne ka wei ka sngi ban shakri utrai ngi bu ya ka sngi utrai ka wei na ka sngi ha ka shitayo ban i no ki kam ka jing trai jongi ban lechi ka jiseng ban shakri utrai balai labu ya ka ni ka sngi ka daw ka long
baka donut jongi ke jingmut jongi kan pai show play ngin connect ya ka donut jingmut show play bat kumta ngin kan yai kan mau yo try play balay ong ban ai ko win na ka sipaw yo so ning kong bat ke jing ai ngo hato play da don kam si shai ka pisa jongi hato play don kam si shai ya ki jing rep jong ki khun Israel ya ki jing mi jong ki habau ong ai ko na ka sipaw so ning kong bat ke jing ai ngo kata kalong ke jing kali ba ka jubab kalong play kwa i ka donut ukwa ba ka jingmot ba ka donut ki khun Israel kan long shau ba ha ba ki wan ra ya ki ne ki jing ai jong ki kalong ba kin connect ya ka jingmot ka donut jong ki ba kim de ban klet ya play dongin hikai ya ka an jo play dongin ya tu i ki jing krau jo play dongin ya tu ki kampla jo play ya ki lenti bat ya ka jinglong jo play ya ki jingpa ka jing e jo play shaki pateng jongi shaki khon ba ki ksiu jongi khanang ba maki ru kin shakri u bat ba kinom klet u ka wei pat ka khubor ka ba u Joshua u batai shapang ki ne ki mau bana wong ba ki briu ki ba yai lenti nang ne ba ki briu ki ba tip shapang ka ne ha ba ki i ki mau ya ki ne ki mau bana ki briu kin dup itu ba u play long badan bor bat ba kin dup shifting u ba u play ba le ki kamba play u kwa bangin panpana ya ka khubor ka babha play u kwa bangin ya thu she ka parthai ka jing krau jong u ya ka bor jong u khanang ba kin dup shifting u dei na kata daw u jisu ong to let she ka parthai baro to ya lap ya ka gospel she ki ban riu baro ki ki bangi le bangi shakri ki sngi ki bakarpang ki bangi labu ki jia seng ki bakarpang ki jingelap par ki ki bangi le renti man ustem man kapor kini kim dei kan nyam karukam henry ki phalang shapang ublei ban panpana sha ka perthai ba ublei long badan bor blei long bakhra ba ublei im ba ngi kren shapang jong u ba komta ba ki briu kin tip ya ublei kin ngai ba kin itu yu na kata kada kini ki kharat li ki mau bana jong Joshua ki bala penyeng hakil kal kim dei tangkan nyam karukam lani tang kata ke jing sakan mau ka banlong kan nyam karukam henry ki dan ka khubor na ka banta ka pateng ka banwan baro ki pateng ki banwan kim dei ban klet yo play badru ka khubor sya ka perthai sya ki wei pat ki jai ban riu bau play long badan bor bat kin dup shifting yo kum taru ha ka jing im bat ka jing shakri ka jongi dongin kan mau bat ngin pen kan mau ki pateng jongi yo play ba shisha bangim dei bat kim dei ban klet yo ki dei ban shakri badru ngin ya thu sya ka perthai bau play long bakrau badan bor bale ki kamba bat ka perthai kan tip bat kan mana yo try jisu leun kerku nganduai ha kani ka por blay bok pa jungi ba hapneng ngadwai na gabanta ki khun ki ksiu ki pateng ki jongi ablay bakin itu bat bakin but yame kin tip igalenti bar ka an ka jome bakin long ki briu jome ablay pateng la pateng ki ban sawan ki ba mi nangi kin shakri yame try ki kam ki ba phla ki ba mele ha ki jing im jongi try ai ba ki briu kin tip iba melong badan bor kin shifting yame kin shakri yame ko try jisu akarteng jisu ngaduai amen.